laipo teli ke jinglong shapanga jinglong bat ka jingkar pang jonga donu jonga jisu yaro ya utrai ko himen ko para bait ha utrai jisu Christ ka jingpo son jongi shapanga donu bakwit tam jonga jisu kanang pensai so ya ka jingim shimet bat ki inga sem jongi ya ka parte baroka wai nginang duai ba utrai unang kring ya bun mut sha ka donut ka jongu lemba ka jing paria ya ka tin bat ka jing puson bat ka jingi ka bangi peni haw jisu hak sha ka donut ba koitam ka jongu hakenekas ngi ko himen ko para ngakoban puson rengkat bat pi syapang ka donut jong jisu ba ai jingim ba yada yengi ka donut jong utrai jisu Christ ba ai jingim ba yada yengi ban penshai shusho syapang kane ka panga ko ban yalam ye pi sya ka gospel jong yanis ka ba shipo katpra gospel jong yanis ka ba shipo katpra Omdon bashim no yaka jingim nanga ngaiti yaka jingim daka mon lajo ngadon hok ban pa yaka ban ngadon boru ban yobyang yaka kane ka hukum bangalayo na upa jonga kane ka kentin ko himen ko para kadang ai jingkarman yengi Uno ubrio, kano kabrio, bastang ban bastang ban snok tilang badu jisu, bayaso bad ka jingim badu jisu, kindup iyo jingeda. Namar, hawu try jisu don lut ka bor, bad ka jingim, kaba upahi ula ay hawu. Ula yo lut ka bor na upa. Dena kata kaju kadau jisu la omru ha kaju kene ka lindong ka ba shipo jisu ong ngala wan banai jingim ka ba pura ka jingam nur jong ka donur jong jisu Christ kalam banai jingim yani ban pen pura ye ka jingim hapo jongi ka jing pen pura ye ka jingim ka ba mut da ka ba weng lut या बाहर की जिंगसुनियो ना का जिंगिम जोंगी किडोन के बेंदा कि बखांग या का जिंगिम बन सईसो डोन के बेंदा हा का जिंगिम जोंगी कबलों का डा बखांग यंगी बन है बन सन हा का जिंगिम मेंसियम ते हबांग इस्तांग बन जन बडुतराय kan sejayu un sayarap yengi un so penkalain shushu ya ka jingim jongi kenapa nginduk don barabor da ka jingit ka jongutrai da ka bor jong ka jingim ka jongu dena ka ju kata ka daw ujisu ula hikairu yangi sha ka waipat ka binda jong ka gospel ha ka Lucas ha ka gospel ju Lucas ula ongro ba kindai arpo lai jaru bakwa banlang unong po jonga ude ban len yala de but ban ba yala ka de pana man kasni but ban bud yanga hangni ujisu ulakwa bangin don ka mensiam ban len yala de ulakwa bangin nang bud no ya baro ka jingim nanda ujisu la bentra pro hakaju kane ka gospel gi ujisu la jaru bakwa ban penim yala ka mensiam unduno yaka Henry jaru baduno yaka jingim naga benda jonga unri penim yaka kadon ka benda ka bangide bendu ladang iko ben yom mag yaka bor jonga jingim jongu jisu ngide bendu bon ke baro kabangi mudur haba kabangi parkat bade ka bor ya ka bangi batriang ya ki bangi wad man ka sngi man ka kelipan man ka por da ka ba perkat kelam ka ne ngam don jingim Henry nidang im ha ka jing pendame jonga parte ka pendame yangi penbi jingi da ka man perkat kelam ka ne ngam don jingim
But they ya kum kene ka jinglong ka jing pentame jang ka parte ujisu wan manong bodianga len ya lade du ya barok ki pindo ya ke barok ka bappi batriang nang dasa berat ya lade hanga but pin sayo jingim haba ujisu laon hakene ka binda jang ka gospel jang yanis ka bashipo katpra kae ka ba ujisu kandu yang iban le ujisu upenya per yangi naka jinglong jang ka parte shaka jinglong jang ka hima ujisu om ulong nongap lambarot babha kumno nongap lambarot uyada yeke lambarot da ka ba aiti lut da ka mons ngba om don mano penbor yawu naba ulehi namar udap da ka jingi kadono jung jisu kadap da ka jingi ban penim yegi namar ujisu uaiti ya ka jingim namar usnotu ha ka jingaiti ya ka jingim ngidang yo ya ka jingim ka bapura usnot kana but ladangi penyanjur baki nongap lambrot babella kilekum no kim tre da commons ngoba haba wan ginong shon haba wan keler ba persya yaki kin pet ya pet im bad kin ino yaki lambrot syakakti jong ginong shon Henry haba ujisu pad haba wan ginong shon unya hakama unsa yada yaki lambrot syadin jong but unsa yale persya kane kalong ka jinglong jong jisu ba ai jingim yangi ulakwa ban yada ye ka jingim unam berat yangi syakati jong ginong shu but konjuru yojia un nongap lambarot ujisu uya nongap lambarot bela uyap kan saji ayu kinong shun kisuk ban penjot ban bam ban pendon kam yakilamparot Henry haba ujisu yapat haba ujisu laiti ya ka jingim penyada yangi nakikti jongi dongshon kampat kut ka jingim jongi namar ka jingiam jong jisu ngidang yo jingeda shushu ha ka jingim jongi lemba ka jingiam jong nangap lambarot baba ngila yo penban ya ka jingeda ngila yo penban ya ka jingim bam chukut Henry lemba ka jingiap jongi nangap lambarot babala kilambarot kila jortiao kim don ki ke jingim bam chukut dena kata ka daw jisuang ngadon ka mon ngadon ka bor baniap ngadon ru ya ka bor ban penim ya ka ngadon ka bor ban penyo biang ya ka kane ka don tang hau jisu Buon ki beri hakane ka parte ka ba menda kidon tang ka bor ban penyap yangi Henry Kim don ka bor ban penyop biang yangi ya kaji Buon ki beri hakane ka juk menda kidon ka bor ban pendo ya ka jingai e jongi Henry Kim don bor ban penyop biang ya ka jingai e kani Kim don bor ban ya dayeng ki perkat ya lade ningko habawan ka jinge ki perkat ningkong ya lade Wan hapo ki hingga sem jongiru. Ki perkat ningkong yalade. Haba wan ka jing tenju. Ke jimpan shoy. Ki perkat ningkong yalade. Kat nangut ki beri. Ki perkat ya ki way. Kiyem nagabenda ki way. Tang ujisu uyim nagabenda ki way. Tang ujisu labanay jingim. Tinagataga daw ko himmen ko para nga pelau jingmut bat pimenda kasngi. Baka dono jongo jisu ka ai jingim bad ka yada yangi om don mano gila ban labha kane ka parte balaban ai jingim lase don ki kimi ki pakiong de mangi ila ai jingim na haki inga sem jongi ngi don chipong ngot ki kon ka dar ngot ki kon ka lai ngot ki kon hato de mapi bala ai jingim em Henry badai ublai ula ai jingim lemba jombi Bade ublay ulawan rajingim lembaju. Haka juga dur ni ke lindoru ngim don bor banai jingim. Hoy ni penim yiki bring yong da ka jing sneng jing krao jungi. Henry mano ba traikam lemba ka jing sneng jing krao. Hatba ngadang yala menda mano ba ai jingim yepi. Mano ba ai mensiam yepi. Dai umensiam ba kuy. Dai ka jing don jung ublay hapo jompi.
Deka di jingwan jangu Jisu hapo jompi ka ai jingim yepi. Haba pi pedias ngaba ya ka ktin, pi pedias ngaba ya Jisu ha ka jingim jompi. Haba pi stamban kongo ya ka ktin, but pi stamban snow hapo jongi ngade ban kala ka bamot, ngade ban kam shania telit lan ya Jisu manoba pelong yepi ban snow kumne. Bade ka bor jangu Jisu Christ. Bade ka bor jonga singaye ka batrai kam hapo jompi. Na kata ka daw ko himmen ko para omdon mano ha ka parte bala banai jingim. Wat mangi kilindong imla banai jingim henry ngila ban snack karau yepi hede kani henry kade ka kamram jompi ban treshitong ban paino shautrai ba pindup iyo jingim nawu ka jingim barok away ka tolong jong ka jingim badeu Jisu tolong jong ka bor jong ka jingete badeu Jisu omte ka parte lada ka parte kala ban yada ini bale mendang is no sir katne lada ka parte ka don ka bor ngatarai pakam don kovishu henry ka parte kam don borshu kane ka por ka bamenda ka hikai yangi ko himmen ko para hadu kat no ngitolot kalam oble hadu kat no ngilong ki bas ko sir kalam ka jinga rap chung oble om don mano bala ban ya rap yangi light na ka por dena kata ka daw ngide ben snohutu ba u Jisu ulang ai jingim yangi but ka donu chung Jisu kadang ai jingim yangi tongin nang riu balai shushu syaka donur bakui tam jongu Jisu tongin nang leburom yau Jisu haki hingga sem jongi tongin nang hikai ki kon ki ki jongi pakin nang leburom pakin nang washida yau Jisu haka donur bakui tam jongu bandu pio jingim kotrai Jisu ni aiti hame yaka jingim jongi ni aiti hame yaka jinglong jongi bonsin ni im haka jing pentame jonga partai daka bas ngawutu ngi don lut kabor yarap yangi ko Jisu ban pendu ya ke bahra ka basni hapo jongi bandup yollut ya ka jingim batim mai name bandup wat ya ka jingim ka bawan name ko donur ba koi tam Jisu pen sho pen tap pen slai yangi da ka ne ka jingir ka batim mai ka jingim ka batim mai ublai ba don bor baron kar ko yepi uppa barukon baru mensiam ba koi amen.